Ka Anita bad ka Ringki ki long ki khun ba duk bha. Ka Anita ka dei ka hynmen bad ka Ringki ka dei ka para, ki don tang arngut shipara. Ka Anita ka la don 13 snem ka rta, katba ka Ringki pat ka dang don 6 snem ka rta. Ka kmie u kpa bad ki khun ki shong ïing wai, kim don ïing lajong. Ka kmie ka shong ha ïing ka peit ïa ki khun. U kpa jong ka Anita u dei uba shu trei bylla katba ïoh. Ka Anita ka peit ïa ka para katba ka kmie ka dang treikam ha ïing. U kpa u leit bylla. Ha kawei ka sngi, katba ka Anita bad ka Ringki ki dang ap ïa ka kmie ba ka leit sait jaiñ, ka Ringki ka la ong ïa ka hynmen kumne, "Kong, nga la thngan, ai ja noh ïa nga seh." Ka Anita ka la ong ïa ka para kynthei jong ka, "To ap shiphang hep, i pa i la jan wan ban thied jingbam." Ka kmie jong ki ka la wan ha ïing kham hashwa ïa u kpa. Ka Anita ka la ïathuh ïa ka kmie, "Mei, nga bad i hep ngim pat bam ei ei naduh mynne mynstep, lano i pa in wan?" Ka kmie ka la ong ïa ki, "Ap shiphang, i pa jong phi i la jan wan, i dang leit thied jingbam." U kpa jong ka Anita bad ka Ringki u long uba trei shitom ban pyndap ïa la ki khun. Katba u kpa jong ki u dang trei bylla, u la ong ha lade, "Ki khun jong nga ki la shah thngan. A Blei, ïarap ïa ngi. Ngim pat bam ei ei naduh mynstep. Nga kyrmen ba U Trai ba ai jingbylla un ai pisa noh ïa nga mynta ka sngi. Nga hap ban leit thied ïa ki tiar bam na ka bynta jong ki khun." Ka Ringki ka thiah noh bad ka la ong, "Kong, nga sngew khriat palat, ai blanket ïa nga." Ka Anita ka ktah da ka kti na shyllang bad ka la ong, "Hep, phi don jingshit." Katba ka kmie ka dang treikam, ka Anita ka khot ïa ka kmie bad ka la ong, "Mei, i hep i don jingshit, ngi hap ban leit shim dawai noh sha hospital." Ka kmie ka la ong, "Ngam don pisa khun, ngi hap ban ap ïa i pa jong phi." Ka kmie ka syrpai ïa ka Ringki bad ka la ong, "Donbok phin jem noh kloi." Ka kmie ka pynkup biang da ka blanket ïa ka Ringki namar ba i khriat palat. U kpa jong ka Anita u leit sha u boss bad u la ong, "Bah, nga la dep ïa ka kam jong phi, sngewbha ai pisa noh ïa nga." U boss u la ong, "Em, nga la dep ong ïa me, hadien hynriew sngi ka pisa ngan sa ai. Balei mem lah seh ban ap sa tang mynta shi sngi, ngan sa ai lashai." U kpa jong ka Anita u sngewsih bad u la ong, "Sngewbha ai noh mynta, nga hap ban thied bam bad ban siew bai ïing." U boss u la ong, "Sngap jar, lada me ai nia, ngan ym ai shuh wat tang shi tyngka ruh." U kpa jong ka Anita u sngewsih, u kyrpad bad u la ong, "Ai noh mynta ka pisa, nga donkam kyrkieh." U boss u la ong, "To yn ai acting palat, ngan ai mynta ïa ka pisa jong phi tang mar shiteng, lashai ngan sa siew lut." U kpa jong ka Anita um kwah ban shim ïa ka pisa ba um ïoh lut. U kpa jong ka Anita u shim tang katto katne ka pisa, um don lad da kumwei pat. U kpa jong ka Anita katba u dang ïaid lynti u la ong, "Ki khun jong nga mynta ka sngi kin ïoh bam namar nga la ïoh ban thied." Ynda u kpa u la poi ha ïing, u la khot ïa ki khun bad ka lok jong u. U kpa u la ong, "Nga la wan thied jingbam, ale ngin ïa bam noh." Ka Anita ka la ong, "Pa, i hep i la thiah noh namar ba i la ïoh jingpang shit." Ka Anita ka leit noh sha kamra shet. Ka kmie jong ka Anita ka la ong, "Phi la ïoh bai bylla ne em, ngi hap ban siew bai ïing noh." U kpa u la ong, "Em, u boss u ai pisa tang khyndiat, nga la wan thied tiar bam noh ha ïing." Ka kmie ka la ong, "To wat khuslai, nga ruh ngan leit bylla noh." Ka Anita ka don ha kamra shet, ka shet jingbam ïa ka kmie u kpa. Ki para marjan ba sah hajan ïing jong ka Anita ki riewspah bha. Ki don tang kawei ka khun kynthei, ka khun jong ki ka kyrteng ka Judy, ka long kaba lehmeng ba ïoh mon. Ka kmie jong ka Judy ka la dep ban pynbiang ïa ki jingbam ha ka miej bad ka la ong, "Balei khun phi dang lehkai sah kato ka video game?" Ka Judy ka la ong, "Wat pynthut seh mei, nga dang sngewtynnat ban ïalehkai, ap shiphang nga la wan." Ka kmie ka la ong, "Ale wan bam ja noh." Ka Judy ka la ong, to to nga la wan. Hadien ba ka Judy ka la wan bam ja, ka kmie ka la ong, balei Judy phi khlem bam ei ei? Ka Judy ka la ong, ngam bang ban bam ïa kine ki jingbam, nga kwah bam da kiwei. Ka kmie ka la ong, to sngewthuh seh khun, wat ju bam than ki jingbam ba na shabar, sa ïoh pang. Ka Judy kam sngap, ka order da kiwei ki jingbam, ka leit noh sha kamra. Ki khun ba don ba em kim treh bam ïa ka ja, hap pynbor da ka kmie u kpa. Katba ki khunduk khunrangli pat, wat ïa ka ja ban bam kim ïoh. Ka Anita ka khot ïa ka kmie. Mei, wan peit ïa i pa, balei i long kumne? Ka kmie ka leit peit ïa u kpa jong ki khun, ka lap ba u la ïoh jingpangshit sa u kpa. Ka kmie ka sngewsih namar ba um lah shuh ban leit bylla. Ka Ringki ruh ka pang. Ka kmie ka la ong, ngi hap ban leit ïalam noh ïa ki sha hospital. Ka Anita ka la ong, mei, phi don pisa seh, lada khlem ka pisa phin ym ïoh dawai. U kpa u la ong ïa ka Anita, khun ba ïeit, khlieh shim ka pisa bai bylla jong nga na u boss. Namar ngam sngewkhlaiñ, u la kular ban siew lut mynta ka sngi. Ka Anita ka la ong, to pa, ngan sa leit pan ma nga ka pisa bai bylla jong phi. Ka Ringki namar ba ka la jur palat ka jingshit, ka la ïathuh ïa ka kmie, mei, nga ktah khlieh palat, bad ka la kyllon ha madan. Ka kmie ka kyrsiew ïa ka Ringki, bad ka la ong, khie noh seh khun, ïa ngin leit noh sha hospital. Ka Anita ka peit ïa ka kmie, bad ka la ong, mei, ngan sa wan sha hospital hadien, ngan leit shim shuwa ka pisa i pa. Ha jaka trei bylla u kpa jong ka Anita, u boss u kren bun ktien ïa ki nongtrei jong u. Ka kam jong nga ka dei ban biang na dong sha dong, trei bha, phi ïohsngew ne em? U boss u ong, kine ki nongtrei ki jaituh bha, ki kwah tang ka pisa, nga isih ïa phi baroh. Ka Anita ka la poi sha jaka ba trei bylla u kpa, bad ka la ïakynduh ïa u trai ba ai bylla. U boss u la ong, shano i pa jong phi, phi wan leh aïu hangne? Ka Anita ka la ong, mama, nga mut ban wan pan ka pisa jong i pa. I pa i don hapdeng ka jingshitom, sngewbha ai noh ka pisa, nga mut ban leit sha hospital. U boss u la ong, ale wan rung hapoh kamra. Ka kmie ka leit ïalam ïa u kpa bad ka khun sha hospital ban leit shim dawai ïa ki. U kpa u ïoh bad ka jingpang ba ïong khlieh, ka Ringki ka tlot bha, kam lah shuh ban shong. Ka Ringki ka la ong, mei, nga kwah ban thiah noh. Ka kmie ka la ong, ap shiphang khun, i kong i la jan wan, donbok kin ïoh dawai noh kloi. U kpa u la shitom palat, bad u la ong ïa ka kmie jong ki khun, ngam lah shah shuh kane ka jingshitom, nga sngew kumba ngan ïap. Ka kmie ka la ong, to shong hangne seh, shim dih noh da ka um. U boss u ïalam ïa ka Anita ha kamra, bad u la khang ïa ka jingkhang. Ka Anita ka la ong, balei mama phi khang ïa ka jingkhang? Ka Anita ka la ong biang, sngewbha ai noh ka pisa i pa, ngan leit noh. U boss u la ong, wat ju tieng seh ïeit, ngan ai ka pisa shibun, nga itynnad bha ïa phi. Wat ïam wat khuslai na ka bynta i pa jong phi, nga don ma nga. Ka Anita ka la ong, balei mama phi kren kumta, phi mut kumno? Ai noh ka pisa i pa, ngan leit noh sha hospital. U boss u la ong bad u tur hajan jong ka Anita, baroh phin ïoh, sah noh bad nga mynta ka sngi, ngan ai lut ïa phi. Ka Anita ka la ong, shuh shatai, wat tur hajan jong nga, pyllait ïa nga, ngan leit noh. Ka Anita ka la ai shi kynjat, bad ka la khynñiat ïa u boss, ka la mih noh na kamra. Ka kmie jong ka Anita ka khuslai bha, namar ka Anita ka wan slem. Ka kmie ka sngewsih haba ka ïohi ba u kpa u la sdang tlot, ka khun ruh ka ïohthiah jar jar. Ka kmie ka la ong ïa u doktor, sngewbha peit ïa i lok bad ka khun jong nga. U doktor u la ong, sngewbha leit siew pisa shuwa, ngan ym lah ban peit. Ka kmie ka la ong, sngewbha peit shuwa ïa kine kiba pang, ngan siew pisa hadien. Ka Anita ka leit mareh sha jaka ba don ki nongtrei bylla, bad ka la ong, sngewbha ïarap ïa nga, u boss jong i pa u thmu ban leh donbor ïa nga. Ki nongtrei ki la ong, u boss u long uba khlem akor, Khie leit noh, un sa pynsaja sa ïa ngi. Ka Anita ka la ong, phi lah ne em ban ai pisa lem ïa nga? Nga donkam ban siew bai dawa ïa i pa namar i pang jur. Ki nongtrei bylla ki la ïarap pisa ïa ka Anita tang mar khyndiat. Ka Anita ka la ong, khublei shibun eh, phi long kiba sbun. U kpa u la ong, Anita, hangno khun phi don? Bad kumta u la kyllon ha madan. Ka Ringki ka la ong, pa, to khie noh seh, nga donkam ïa phi. Ki khun kiba mad ïa ka jingeh, wat ïa ka bam ki jynjar ban ïoh, bad ka jingïapher hapdeng kiba duk bad kiba riewspah. Ka jingïathuhkhana kan dang pdeng, kane ka dei ka part kaba nyngkong. Paralok, sngewbha like, comment, share bad subscribe ïa kane ka channel.